Bynta ka singi ka arpu terik rempang arja arpusan. Kedai ka singi ka baki pajba nong tap vote na ki arpu kandai tli ki constituency harilum jain tia kilami pajba banjet pentama ya ki MDC sya Jainti Hills Autonomous District Council. Hakani ka singi hakikat tu kat ni ki constituency lasaki baki kertong ru kila 1 mi sya ki polling station ban tap ya ki vote. Kinong tap vote na do dang step kila let mi shalaki jong ki polling station ban Shim Bynta hakajing tap vote na ka thong bat kajing ang note ban penjob yaw kertong ubaki ibet ibiang ban ai kajing syakri na ka Bynta jong ki. Hakajing let mi syaki polling station baper ki badan hajowai la saki yak jing Shim Bynta tap vote ki pajba na ru ki samla ki long pa kumju ru ki badan jing Duna hagi Dkhot man. Ini ga senggo ada lesen lai thalam sia. Ki ulti hakajing lesen do man ga Sensar kadar ko mer ko bha yo poi chak thang i ki do tham tam i ki bro em jing Duna yulti ko sarkar le upat ko i ni khmat man poi ki thong na do chwa la na lai na ki thabu ri a man poi thi ni thau thabu am ni le chop se am tu le yusuk wa boi thau lai thau yi ki ta isuki ki image ki yo to thvian ni yo thap yo jo thap thì yusuk ki man ra i kam tu ngam jo san le lai ki ta bo ki khandao yo san ta yusuk sa wa le ki Habatin pej bahagi ki shab plus f ka plus f hakabam bangi bam Duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus f hakajing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya